ku belai pi ki perlok ki be eje ke jonga pedeng sobhai pi sajusen siapa jong kane ka channel jongi lengba jong kane ka video ka bathamai ka ba ngawan raj pi mentakas ki hagaba nginja krane yaki katto katne ki teknik kumno ban pulekot fila bande ki khana school ne fila bande ki khana college kane ka teknik kan yerap shisha ya pi ban penlong ya ka study jompi bakan long productive but effective dong stang kabanangkong set the clear goals pi hagano kono ko kam kabang itre ka don kam yangi bangen set ya ka specific goal nambar klem ka goal ngim tip sha ngin let nambar klem ka thong ngim la ban achieve a ro m haka gm ka jungi nambar ngim tip sha ngin let kaju kajia haka jung pulikot ngide ban set ya ka goal Henry haka jung pulikot pat kata ka goal setting kaya pair na kita ki goal ki bangi kentu haka jing em jengi mandakas ni ban set ya kane ka goal keli yalade ya kane ka jingkeli balai ngapule ya kane ka kot lani balai ngapule ya kane ka benta haba ngapule ya kane ka benta ka kabangan yo lani ka ka jingmentoy kabangan laban yo lengba jong ka jimpuli ka jonga ya kane ka benta lani ya kane ka lenong lani ya kane ka kot nuksa first and foremost set clear goals for your study session habab hipule ya kane ka benta hatu kalong tang ban pendep ya ka ne ngakwa ban tip habang ngapule ya kane ka benta nabar habang tip ya ka thong lani ya ka jingthmu jong ka jingpule ka jong feel one focus but pinlong motivated barabor keli yalade ya ka ne ka jingkeli balengale school but habang ale school habake nong hikai ki hikai nga ya ka no ka benta lani ya ka no ka topic ya ka no ka lanong hato ki hikai nga tang ban pendep ya ka course ne ban implement bangan pendon kam ya ka haka GM ka jama keli yalade ya kane ka jingkeli kane ken kalong kata ka goal ka bapide ban set haka GM GP ba habanga pule ya kanu ka benta ka ka jintmu jong kane ka benta na ka benta jong ka GM jangabat ngan pendon kam ya ka da ka bakali ya kum kane ka jingkeli phila bha ban pule ya kot jom hibat way ba phila la ya kata ka benta film la shuban klet ya ka dalele ro em ngin poi shaka benta ka baar bu ya ka por nak benta ban pule schedule your study fitip ba ka jabing ka jongi ka sngaw tanad bha ya ka routine hatu fingit ni em ya ka ni namar ka routine ka longkum kata ka roadmap ka ban yarap ya ka jabing ka jongi ban perkhat ka ka ba ngan sele next what to do next ka routine ka longkum ka beat jong kanu ka jirwai lani ka jing shot DJ ka ba pitip lanu on shot lani kumno on shot ya kane ka benta lani lanu on rinset lanu ban sange ka beat jong ka DJ duk keduk fitip lanu ban rinset lanu ban sange kumta bu ya kapor bapin pule ya ki kor ki jompi but habang ong hang ne bu ya kapor lani schedule your study kamutru nak menta jong ka deadline ba hakapor banga pule ya kanu benta kamde bangan pule barok cisngi ya ka jo ka benta bu ya kapor bu ya ka deadline habang ong deadline kalong ka target ba hapo jong kata minit lani hapo jong kata genta ngadei ban pendep ya kane ka benta habang ong hani bu ya kapur ka mudru ba ya kane ka benta ngan pule mentakasngi ya kane ka benta ngan sepule lasai bar hapo jong kata kapur ngadei ban pendep ya kane ka jimpule ka jonga ya kata ki khot ka schedule your study ka bangin bu ya kapur bangin pule in poi sya ka benta ka balai active learning technique kani ka active learning technique basically kalong kata kerukom kaba ngipen kala ya kerukom pule kot jongi syakata ka ka balong active pi passive kalong kata ka kaba la lek no kaba la jia Henry active par kalong kata ka kaba jia menta ka balong live menta kumta habangi pule ya kanu menta
persyang ban penkelai kan naka pasif syaka aktif. Syubu menta pipulej pangka ke topik tu penlong yaka kumba fi kendo yaka menta. Fila ban le yakane nengkong da kaba summarize da kaba pule yaka kaba pila depan pule penlengkot yaka kaba ar da kaba pule yakiwe ya kata kabenta kaba pila depan pule. Teach someone else regarding that topic which you have just studied. Nangta kabenta kaba lay flashcard. Kanika flashcard kalong kata kerukom kaba pibu ya kajingkeli nasyalandat kajunjubapat nasyalandat jong kata kakat. Haba pipik ya kata kajingkeli persyang ban jubab dagadehi. Bat hadin bapia dep ban jubab penpai ya kata kakat hangta filap ya kajunjubab jong kata kajingkeli kejumpi. Hatu filak ni ban jubab ya kata kajingkeli kat bakum kata kajubab kemudian hapok jong kata ke flashcard. Banle ya kene fila ban summarize ya kejumpule kejumpi. Teach somebody hikai yakiwe kila bandai ki parlok jumpi, kila bandai ki bahayeng hasam jumpi, kila bandai ki pets kejumpi, kimerat kimerang ke bapiri dan kila bandai kino ketiar persyang ban penlong yaki ikena school pat maphipat filong kinong hikai. Badda ka balek kumne fila ban penlong ya kata ka passive knowledge syaka ke belong active knowledge hakaji impo jumpi. Mentang in poi syaka benta ka basau. Andre haswa bangin poi syaka ta ka benta ka basau ngakwa ban introduce yupi ya ka way ka teknik ka baki khot ka Pomodoro teknik. Kani ka teknik long ka teknik ka baklain bohor bah nagamta ban pule kot effectively. Kani ka teknik basically ka long kata ka time management ka ba ngitip kumno ban menta ya kata ka por ka jongi. Lene kumno ban divide ya ka por puli kot jongi. Syuba benta fila plan ban puli kot ar genta lene lai genta hakashiski. Kumta sedang syua ban puli ya ka kot jompi ar posan menit pat hadin nangta res san menit. Hadin ba fila res san menit sedang biang ban puli ar posan menit pat hadin ba fila ban puli ar posan menit res biang san menit. Hadin nangta pule biang ar posan res biang san. Pule biang ar posan res biang san. Hadin jong ka lai sen lani sau sen jong ka ta ka cycle fila bantik ya ka long break ka ba shiteng genta. Ya ka ne ka benta lakot ka Pomodoro teknik. To mentangin poi sya ka ne ka benta ka basau. Eliminate your distraction. Penja lani penkendria ya kita ki distraction ke jing penwit ke jing penthut na ke jing pule ke jompi. To off ya baro ki notification jong ka phone ke jompi lani kiwi pat ki jing perkhat. Kumbang ngaong phimene pendon kam ya ka Pomodoro teknik. Hakapor bab hitrekam lani hakapor bab hipuli kot hapok jong kata ka ar posan menit fidday ban concentrate. Pimday ban ailat ya kata ka notification lani ya kata ka jing penwit bakin penwit ipi ba hapok jong kata ka ar posan menit ngade ban I full focus haga jing pule ke jonga pat hadi nangta ngan respat san minute pat hapo jong kita ke san minute ngade ban check ya ki message ngade ban check ya ki wepat ki jingdon kam habawan hapo jong ke phone ke jonga pat hadi nangta pat ngan le phai biang ban pule biang ar po san minute tangba ngide ban offload ya baro kita ke notification ki bala ban penwit yangi kill the distraction but hakapor bab hi break ru tik san menit ngimde ban pentam ya ka san menit lene ngimde ban penduna ya ka san menit bar hakapor bangin puliru ngimde ban penduna lene pentam ya ka arpo san menit dak balik umne ka met ke jongi lene ke jabing ke jongi kan don bor nagamta ban concentrate but focus kata ka ka bangi puli hapo jong kata kapor ka bapi shim ya ka break ke jampi fila ban check ya ka phone ke jampi lene fila ban late penji lene fila ban late diom tang ba tek haden san minute pide ban wan phai biang ban pule ya ka kot ke jampi ha kapor bapi pule ya ka kot jampi ar po san minute fide ban I full concentrate but full focus ha kata ka jung pule ke jampi mentangin poi sya ka benta ka basan kane ka benta ka basan bat ka benta ka basau ka don ka jingide and I kerteng ya kane ka benta ka basan take a break ka break ka long ka batan kambha namar ka break kan I ya ka jabing ka jongi lene ya ka jimut
dan ya ka brain ke jongi ya kata ka sense of achievement bang ngan sayo ya ka break ka ba san minute hadin bang ada ban puli ya kene ka benta arpo san minute ngan yo ya ka break san minute but kani kan island ro ya ka jimut ka jimper khat bi ban rest after a long term of stress kani kan penlat ro ya ka met jumpi na ka jing sokrai hadin ka rest ka batik san minute stang biang ya ki kam ki ba phitre kumne hadin lai lane sau cycle ka kam ka juk ka ba philale philaban shim ya ka long term break ka ba lai po minute ngin poi sya ka benta ka ba Henry ngan ai kertang ya ka ne ka benta ka ba Henry ka de stay organize ka meet pulikot ka jumpi ka de ban long well organize pimde ban bu kunrum kunram ya ki tiar gitar haka meet kabapi pulikot namar kane kan the stop lane kan penwit bha ya ka jing pulikot jumpi teng teng hak por bapi puli ya kot jumpi lane hak por bapi tho ya ka assignment ke jumpi teng teng pi wat ya robar teng teng fil wat ya ulet but lada film lab kan distract ya ka jing mud ka jing berkat jumpi namar kata ngide ban organize bha de ban bu bej bu renti bha ya ki tiar gitar halor jong ka meet ka bangi pindon kam na ka benta ban pulikot. Keep everything organized, whether it is notes, material, or assignment deadline. Daka balong organize, kala ban reduce lene punduna ya ka stress, barkane kanirap iphi ban tre kam bha haga kam ka ba fitre, bar kumne ka jumpule jumpi lene ka jingtre jumpi kan long effective, but haga jukupor kan long productive, kan long ka ba tre kam, but ka ba saiso. Ngin poi sya ka benta ka ba hinyo. Pendon kambha ya ki teknologi pi mene hagatu ki point ki ba kham shadin ina kran ya kata kabanta kumno ngide ban kill ya kita ki distraction ki jangi fitip bangi im hagani ki sngi jogani ka juk ka bathamai baro ngia bat phone hangne ngimla roban ong ba ka jim pendon kam ya ka phone kalong ka basnyu Henry ladang ngimnang ban pendon kam bahaya ka hangta ken kan pensnyu nak benta jongi hangta ken kan long kata ka jingpen wit jingpen thut nak benta ka jongi Henry ngakentu phi ba phi de ban pendon kam bahaya ka teknologi namar kane ka teknologi ka phone ka jongi shibgon ba ki kam ki ba kala ban ira bingi kala ban pensuk ya ki tas ka jongi kum ka dictionary nang ta ki note taking apps nang ta ki educational video bar ki we nakamta banira bingi hakata ka benta kumno bangin pulekot namar kata tu pendan kambha ya kanika teknologi ka badai ka phone pe jompi nak benta ka ka mentoy nak benta jong ka jing pulekot ka jpi om bakan long kata ka distraction lani ka nang penwit nak benta jong ka jing pulekot ka jompi menta ngin poi syaka benta ka bapara practice regularly kumbaga ktin ko ong practice make a man perfect kumtaro kadon kamingi bani yai practice man la kasngi kan mau ka jing pulikot kamdai kata ka ka bangi puli tang hisngi fila eka omdan uwer ubru ubala banle ya kane kam da ka bak puli tang hisin ula ya kata ka ka ba puli rene kane sa hapo jong ka jimut ka jing perkhat ka jong u in a long run lene in a long term Henry ude nakapor syakapor bani yai penthamai lade syapang jong kata ka ka ba dep ban puli ya kata ikot practice regularly kumta kadon kam ayu ba un yai practice mandakaski practice ya ka ka ba phila dep ban puli but yai practice ya ka kumba ngakren mene hakoto ka point ki ba kham sheden ba ka jihika ya ke we ka longkum kata ka ka bangi pule arsen ya kata ka jing pule ka jongi namar kata to practice ba ya ka ka ba phila dep an pule prosyang ban hikaya ka syakiwe phi long gino hikai makipat kilong kita ki khna school ne kinong skap jong phi prosyang ban ai jing hikaya ki haga tagor komba kan ai jing mentoy ya ka jing em ka jong phi bonsen ngayo i yakini baki khna school ki bonot ban hikaya ki we kiting yo ki we kin la ya kata ka baki da ban pule Henry to tip ya kane ka jingjisha baka jing hikaya ki we ka longkum bapi pule arsen ya kata ka benta namar kata to practice regularly practice
test yourself on what you have learned, whether it is a problem solving, answering the question, or doing the exercise. Practice reinforce your understanding and helps you identify areas that need more attention. To yai pule man lagasngi but yai pule yak kor kajumpi but hagajuk por prosyang ban evaluate dada dehi prosyang ban tho test dada dehi khnang ba fila ban long ki bru ke ba shai ba hae ngade ban khmi ba ya kata ka benta jong ke jing pule ka jong ngam la ban long perfect omdan uberu ubru ubalang perfect henry tangkar regular practice hi ka bala ban penlang perfect you haka gm ka jong but daka ba practice man lagasi fila ban tip hae ngade ban focus lani ngan de ban ai more attention ngin poi siya kabenta ka bakhanday. Kabenta ka bakhanday kabaki ong o collaborate with peers. Kamut ba hakapor bangi pulikot ni day ban yi discuss but ki paralak jangi. Hakapor bangi puli ya kanu-kanukot kala bandai kapor exam, kala bandai kapor le school, kala bandai hakanu-kanu kapor. Ni day bandon ki paralak ki bangi ni pulikot rangkat. Kumta ka ni kalong ka way na kibenta kabala proof dagi start kabalong effective ba nagamta ban penlong ya kata ka jimpuli jongi bakalong productive but effective ya ka aka ka bapila da ban puli persyang ban hikaya ka ya ki pelok jempi but kita ki pelok jempi haka jukur kom maki pat kin hikaya pi da kabalik kumni kata ka jing hikaya jempi bakata ka jung ngap jempi kalong double benefit mapiro fendio jumentoy makiru kenyo ya ka jumentoy but haga juko por pindunaro ya kata ka por ban pule ya ka kor ka jompi kani ngan ong pisisha kalong ka way naki effectively proven method nakamta ban pelong ya ka jumpule ka jompi bakan long productive but effective kabenta ka ba shipho but ka ba khaddo kalong prioritize self care hakapor bapi pulikot penjengai ya ke jemut ke jemperkat jempi na kita ki aka ke jing sngosi ke jing kentu ya ke jing syam jempi ha ke gm jempi man kasi kala bande ke jing sngosi kala bande ke jing kemen kala bande ke jing jenjar kala bande ke jing suk fide ban klet no eki ha ke por ba pipulikot nangta ha ke joko por fide ban fokus ya ki riam ki bet ke jempi dani ya ke sopti ki ba pipong ngan ip dakanuksa Waipa uwe ubru udon laga jongka dress nak benta jongka nu ka activities leni ki kam ka ba utre haka ji imujumu udon ki dress nak benta ban marastep udon ki dress nak benta ban le yatho ani ban le jingase film la ban phong da ki sut ban marastep leni film la ban phong da ki tracksuit ban le yatho leni ban le cheyemani fidan laga jongka riam ke namar kata ke jimpule jong phiru ke dei banton laga jongka riam fide ban dress subha ban long comfort khnang ba hakapor ba phipule kot finam long discomfort lene kanan long jinthut nakam ta jongpi hakapor ba phipule kot nangta ka jaka ka ba phishong ka dei ban long ka ba biang ba hakapor kaba puli film di ban puli haka jaka kabalong ha lane film di ru ban syong haka jaka kabalong jamba Henry Fidi ban syong haka taka aka kaba pilong comfort kala bandai ke syuki kala bandai ke mula Fidi ban comfort ilade haka por babe syong nang tak take care ba ilade kala bandai ke jingyot thia kala bandai ke jingbam ke jingdi kala bandai ke exercise nagam ta jang mer ke jongpi kumba ngayet hui phiba ka rafilong kita ki bagi khot ki kinesthetic learner nakamta jong kemet ke jong phi fidan kam ban le yaki exercise amar ka met jong phi ka don bon bha kita ki energy leni ki excess amount of energy haga mer ke jong phi but fidan kam ban kam ki fidi ban use up yaki khnang ba ka brain jong phi kan long active namar kata hakapor ba phi pulikot kenmau fidi ban marestep artat namar ka jingkilan mat ka jingka healthy body kalong ko way na kibenta ba ban penlong ya ka jaben jumpi ba kalong fresh but haka bakhadu kalong productive but effective ngin second do pi haka bipat ki video tada hadu ko por happy learning happy teaching